Hadien ka jingïoh ïa ka jingujor halor ka jingbym pyntrei hok ïa ka skim shna surok bad ka jingpynslem ban shna pyndep ka surok PMGSY. Ha ka 17 tarik Kyllalyngkot 2024 ki nongïalam ka FKJGP Ri Bhoi Sepngi ki la leit ban jurip ka surok ha ka shnong Nongbyrlum kaba la mang ban tei kumba 5 kilometer lyngba ka skim PMGSY ha ka dor ba kumba 2.57 klur tyngka naduh ka snem 2019. La lam khmat ïa kane ka jingjurip da u Bah Louis Star Lyngdoh, President ka FKJGP North Khasi Hills District. Lem bad ki dkhot kiba la jurip naduh ba sdang ka jingshna ïa kane ka surok PMGSY ha ka shnong Nongbyrlum, ha kaba la lap ruh ba don ki jingsiang rong kiba la lah wat ban khlong hi noh tang da ka kti. Bad ka jingsiang rong ka long kaba stang shaba palat. Haba kren ha ki nongpathai khubor, u Bah Louis Star Lyngdoh u la pynpaw ba ïa ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingtrei torti ïa kane ka surok ha ka shnong Nongbyrlum, kaba la pyntrei khlem lah ban pyndep ha ka por kaba la mang bad kaba la trei torti naduh ka snem 2019 da u contractor ba la ïoh ïa kane ka kam ban shna ïa kane ka surok. U la ong shuh shuh ba ka jingtrei kane ka surok kam shym la long satia katkum ka jingmang na ka bynta ban shna ïa ka. Na ka liang ka FKJGP ka la dawa na u contractor ba la pyntrei ïa kane ka surok PMGSY ha ka shnong Nongbyrlum ba u dei ban trei pyndep ha ka rukom kaba dei bad ban trei hok da kaba shna ïa ka surok kaba bit bad kaba paka khnang ba kan ym don kano kano ka jingktah ïa ki paidbah ha ki snem ki ban wan. Te nga ai khublei lang ïa phi baroh ki nongïalam jong ka sem, te ba phi la wan ban peit ïa kane ka surok jong ngi kaba la sdang naduh snem 2019 haduh mynta 2024 kim pat lah ban pyndep. Te na ka liang jong nga te nga ai ka jingkyrmen bad nga ai ka kti kadiang ka kti kamon ba ngin ïatreilang naduh mynta nangne shakhmat ba kane ka surok jong ngi kan long kaba kloi ban pyndep bad ban rep ruh kaba kham bha. Kumba ngi peit mynta ba kane ka surok jong ngi ka long kaba ki da shu trei torti, shu trei tyndep mon. Te na ka liang jong nga te nga kwah ba ngin ïa snoh kti lang ba ngi lah ban leh kham bha ïa kane ka surok jong ngi. Ngi tip ba kane ka dei ka skim kaba dei hi ka skim PMGSY kaba la implement naduh 2019. Bad ka dei hi kaba la raise fund napoh ka World Bank. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi kwah ban kren sha ka department ba dei peit ïa kane, ba dei peit ïa kane surok PWD. Ba balei haduh mynta ki dang pynslem. Hynrei katkum ka jingtip jong ngi ba une u surok uba dei tang 5 kilometer ba ka term ka jong ka ka dei tang kumba 2 snem ei. Hynrei haduh mynta ka la peit haduh 5 snem, 4 snem tam ei pat lah ban pyndep. Te ka jingkylli na ka liang jong ngi sha ka department, balei ka dang pynslem haduh mynta, balei kam lah ban pyndep, balei kita ki contractor ba ki ai wai sha kita ki contractor kiba la allot ïa kane ka kam kim lah ban pyndep haduh mynta. Hynrei hadien ba ki la dep ban pyndep kin hap ban repair hapoh 5 snem. Hynrei phew seh ha ka jingshem bad ka jingïohi jong ngi ba u snem u la kot sha 5 snem, u la jan kut sha 5 snem. Hynrei wat ïa ka kam ruh kim pat lah ban complete, kim pat lah ban pyndep. Te kata ka dei kaba ka jingkylli kaba na ka liang jong ngi ka seng. Bad shuh shuh haba ngi wan jurip haba ïadei bad u surok ngi i ba ka quality jong kane ka jingsiang ïa une u surok ngi i ba ka dang long low, ka dang stang palat ka rong haba ïadei bad une u surok. Namar ba katkum ka jingthoh hangne kaba ngi i na kane ka signboard ki thoh ba la kumno kumno, 20 mm mo. 20 mm ka dei ka thickness jong une u surok. Hynrei haba ngi peit ngim lah ban mutdur ba ngim try ba u don 20 mm. Te balei u contractor um lah ban pyntrei hok haba na ka liang jong ka department ka la ai u ban pyntrei ïa kane ka surok, balei um lah ban pyntrei hok? Namar ba lah ban ong ba u surok hi u dei u bynta jong ka roi ka par ha ki shnong ki thaw. Namar ka pynsuk ïa ki nongleit nongwan, ka pynsuk ïa kiba kit ba bah khamtam ïa shapoh ki nongdong ba im da ka rep, ba im da ka trei ka ktah. Haba ki mih ki mar rep ki mar reng jong ki, haba u biang surok mut ki lah ban pynpoi sha ki ïew ki hat. Kata ka dei ka jingpynsuk haba poi surok sha ki shnong ki thaw, khamtam ha ki shnong nongkyndong jong ngi. Te bad shuh shuh nga sngew ruh ban at khyndiat ba lehse une u contractor namar ba ka dei ka shnong kaba dei shapoh ka shnong nongkyndong. Lehse u kheiñ poh, u kheiñ troiñ ïa ki nongkyndong, u shu trei tyndep. Te nga kwah ban ai kane ka khubor sha kumjuh ruh sha u contractor uba pyntrei kane ka kam, u dei ban pyntrei hok ïa ka khnang ba ki paidbah jong, ki paidbah na ki shnong nongkyndong thaw kin ïai pyrto junom junom.